u nong sensyar jong utrom u perkhat ban ino ya ka jing sensyar jong ka NATO kabalalong tang jong ki nong Amerika nadu u Asian Hoer hadu nyo posan senam kalalong ka jingkit kli ka bakerpang jong ka Amerika bandon ya u pa US u badon South liki klur ban pej ya barok ki kamsipai jong ka NATO hapo Europe ka hukum ka balas sedang na u riu celur jong ka thmaba ka baar hak ta kapor bat u presiden ulong u dvigets di Asian Hoer Henry ka sorkar utrom katkum ka jingong jong ki arngut ki he jong ka tenat ya dari ki batip bahaya ketika jing kemu bat ka jing pensai jong ka Pentagon ka bela bisyar benia daka NBC News kadang perkhat pan penkela ya kata ka Pentagon kadang sim ya ka jing penbek thmai ka bakongsan ya ki borsen syar bat ki jakat rekam jong ki sipa US bat kawe na ki jing themu badang bisyar benia ki arngut ki he jong ka tenat ya dari ki laong kan kenthub ya ka US ban ino ya ka kam kumunong yalam bahaklidu jong ka NATO hapo Europe kabalatep hapo ka ketin sipai kum ka SAC EUR uhe sipai ubadon menta hakan ka kam uba syakriru kum ukhli jong ka kanhun sipai jong ka US omla bantip hadu katno kapor kabakum kane ka jingpen baik bathmai kala ban simpor bat kala ban siap penkela hakapor ba kala dam ka kongres kala ru ban simkhia da ka ba pendon kam ya ka bor jong ka pelapisa lada ki dikhot ki persya ya kanu ka benta jong ka jing themu ka jing IT no ya ka SAC EUR kan long lada omdon pat ka jing kela ka bakrau ha ka jing penyai bek ya ka bor ha ka NATO ka jing yate ka bala batai ya ka jing singan bat ka jing suk jong ka Europe nadu ka thmaba baar na ka benta ka rui Amerika ban ino ya ka kam kumun nong yalam bahaklidu jong ka kenhun ya trelang jong ka NATO NUE ha Europe kum kadak ka bakongsan ban yai light na ka jing ya trelang ong UADM kan long ka jing bakla ha ka sain perthei ka bahebha bat chisin bangila IT no yaka kim syam la ai biang yaka ula tho ngin sadu no ya ka jing sensyar ka bakrau hapo kan NATO bat yakane NSAUI da ka badai lese ka sinjam ka ban ningkong ban mi no chisndon naka alliance Hublai Sibon